Ki nongtrei jong ka karkhana dewbilat ba don ha Sohra ba tip kum ka Mawmluh Cherra Cement Employees Union, sa shisien ki la mih ban kyrpad biang ïa ka sorkar ba kan pyllait noh ïa ka jingsiew kaba pura kaba la sahteng mynta la palat ar snem. U Secretary ka Union Bah Pynskhem Lyngdoh u la ong ruh ba katba nang ïaid ka por ka jingshah ktah ki nongtrei ka nang jur lada pynslem shuh shuh ban siew ïa ka tulop ba dang sah. Te ngi ayu biang sa shisien mynta ba ïa kane ka salary dei ban ai regular kumba ngi ju ïoh. Namar katba nang slem ba ka plan kan ïaid, kata ka liabilities jong ngi ka nang kiew. Te lastly ruh, katu kaba ngi kren ïa ka VRS Golden Handshake ruh ngi la kren ha tu ka por ba ngi wan ha tu 9 tarik December. Ba ki paralok nongtrei kiba la jan shongthait, kiba la shongthait, kiba la jan shongthait ruh. Lada ka long kumne ka situation ka ktah ïa ki. Te na kata ka daw ngi la ïa consult ki para nongtrei baroh khoit, ki la ai ïa ka jingayu jong ki, ka rai jong ki ba la ka don ka proposal na ka government ki kloi ban shim. Te halor kane ruh, khyndiat ngan pynkynmaw ïa phi ba ka la don ka response na ka government lyngba ki media, i chairman bad i deputy CM halor katu ka jingïaid ïa ka plan, jingïaid jong ïa ka plan ruh ngi i ba ka la don kata ka positive response, ngi i ba ki la ïaid shakhmat ïa katu ka ïohi. Hynrei ïa kane ruh ngam tip kan shim por, ngi dei ban sngewthuh ba kan shim por, katkum ka jingïakren jong ngi bad ka management kan shim por. Te halor katu ka jingsiew ruh na ka liang deputy CM, ha ki media ngi ïohi ba i la kular ba katba kloi i nang lah ban clear lut ïa kine pending dues ki jong ngi. Te halor kane nga kwah ban ban biang sa shisien ba ngi hap ban shim biang kane ka reminder namar phi dei ban sngewthuh ba hooid ngi ki la kren, ki la ai kata ka positive signal, hynrei kaba jynjar ba kham shitom pat ka long ba ka time frame kam don ba kin pyndep. Ngi dei ban sngewthuh ba katba ka nang slem ka por ka nang ktah ïa ki para nongtrei, ka ktah ïa ka thaiñ ruh kumjuh namar kam dei tang ïa ngi ki permanent kiba trei hangtei, ki casual, ki trainees ki don, bad kiwei ruh kiba im jan hangtei. Te katba ka nang slem ka nang ktah. Te na kata ka daw ngi kwah ba ïa ngi, ngi kloi ba lada ngin explore noh ïa kane ka possibility ïa kane ka VRS. Te halor kane ka phang ba ngi la kren pat, ngi kwah ba la kumno kumno government ka lah ban hap ban ai ïa ngi ka time frame namar katba ka nang slem ka nang ktah. Bad lada kam i don dak ei ei kaba long positive, ki nongtrei te ngi sngewthuh ba kin sa khih. Te ngim kwah ba kan poi kumta. Hynrei wat la katta ruh ngi kyrpad ïa ki bor ba halor ba kin shim ka lad ka lynti ban pynkloi ïa kine ki ar tylli, lai tylli ki point kaba ngi la buh mynta ha kane ka sngi.